marway nga bu jing kalikan Blei hatu ka bangale ka day lada man sim jo nga kahon hatu ka pensubhapat yu Blei ka ba penlong yang aban buat abang latip persya ba uksu ulasin syare ka pyrthei yu ka hok pan keren ngimla hatu ka ta ka di ka jing penyat ka badai ki ba persya ki di ki biet hoi khot yang au biet bu ka jing kali haladi hatu pista da pyrthei ne ka di ka jing bambansi ka ba pelong ye pi na mar pilong umrau ka pyrthei lada ngim day ki popet ngi day pa ki buat iki style iki tren iki hok pa ni len bangi em da jikmen ma pen i sa pyrthei hatu ka ni ka badai ngatieng yu Blei ngam tieng ya tiar ba pen apa jisian ngan hap yam ngam chong sa pyrthei pidon te pi biang ya ka bi wa pen priang pila ju perkat ba ki dok kirang likin bam pa dai jing em ba mesem ka rai bi ka jing tem kan ye hera ki sngi ki ba kot melen yar ba memla ma jubab jing kali jong Blei hang ta men pai sa she hang ta men su thuo ba bisa ka ma shu ba nyarap ni ban tap ye ka hok lang gading ka du jok ba ngakit da ka pop siren janya pyrthei ban ie ya ka ri kam te ka kam kai ka tari ka